Te to khynnah pat poi kata ruh. Tip la kano ka je. Ma dei i balik, ma dei i bayong, i long i kumjuh, pyrtang ka rong. Oi, pa. Nga buaid te ma, mo. To shong, shong, shong. Shong. Nga la dep ong ïa me. Balei me dei kiad? Apa? Nga, nga. Nga, nga, nga. Nga, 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 aïu kata? Te, to pat u pa nga la buaid u boss ruh, te dei ban burom te. Boss, ani, ni la dei boss khlem tayar. Ih, pa nga. Haba nga dih tang shisien shisnem ruh. Oh, dih shisien shisnem. Ani ong dih shisien shisnem. Nga la tip me dih mynta, men sa dih 99 snem ruh. Ani i pa lei, phim tip sa ïa u sur ruh ong. Dih, ong dih beit te. Katba dang dei ka por sngewbha. Kynmaw kato jingrwai. U ong dih katba dang dei ka por sngewbha. Oi. Tangba u ong pat sngewbha ruh dih, sngewsih ruh dih. Eh, pa. U ong shisien shisnem te. Ani, shisien shisnem. Ym ju long re te me, ban ai lad ïa me. Hi leit thiah noh. Ban peit to shillang jong me la i ka dang ja. Hi. Eh, pa, phi tip se, nga dih khnang ruh. Dei namar ba mynta la wan u snem 2024. Oh, 2025 te ta ka daw. Oh, ka mut dam dih te wan re kynta u 2025. Em pa, u wan beit te mo long, teng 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 nga la sngewbha em. Ani. Hi, hi, hi leit thiah noh. To, pa, khublei. Peit ïa me la i ka dang ja, naduh ka riam haduh ka khlieh jong me i long shuh. Te.